Kajingku blai iye je pi wei ke kerteng ke batiang tamu Jesu Kristus belong nang pen jonge. Kaktian ke jong blai ka banginya pusan haganika step bat haganika por kalong na ke gospel Lukas kalau nang ba arpo usau ke dekat basan baga dekat ke ban rio. Ngan pulia tangi ke benta ke basyarum jong dekat basan bat kumju ke dekat ba rio barok kawai. Balai piawat ya ubaim hapadeng kibayap. Don hangne Henry ulami pat tu yai ken mau kumno ula ong hapi menba udang don ha Galilaya. Kani ka jingja gadai hadien bala sanar pnau Jesu bat bala tep yu Jesu. Begini ki kentian la keren da ki arngut ki rangba ki bayang hajan jong gini ki kentei da kita ki jankup ki ba pernai bat balik pia ka ski ban kong jong katayo ke Bible ki thu yang gi habakan sa syai bergut kamu dang setiap perngap cua bakan syai bergut ka beneng ka Mary nong Magdala ka Yohana ka Mary ka kemi Jacob bagiwe pagi kentei ki la lech ka jing tap ki dara ki jing ubi yak ka ba ki la krek ban pensle ka met ka jong Jesu ti onda bala poi kata ka jing tap ki yo i bala pentelun no yo mau khang hang ta ki mi ki ni ki rangba ki bakup da ka jankup ba pernai bat balik ki ong nge ni ki kentien balai piawat yo ba em hapdeng ki bayap kadau ka ba ki wat yo ba em hapdeng ki bayap kabanengkong kalong namar ki klet ya kaktian ublay kabaar ki artatien ya kaktian ublay kabalai namar kimdon jingej ya kaktian ublay ya kaktian kabu Jesu lakren ki artatien ya kata ki klet ya kata namar hangi hangni gedekot kaba rio kaong kini ki arngut ki rangba ki badon ki janku ba pernai ba bali ki ong tu yai ken mau kumno ngalo ong happy menba ngadang don ha Galilaya ba kadakot banyo ki pen ken mau ki ong ba Jesu ya Jesu la de ban ai no ya ki ti ki ba pop bat ban sanar phna bat ban mi pat akasngi ka balai ha ba ngin puli kadakot ka ba art pho pra jong ka gospel Markus kalau nong ba khat sa kadakot ba art pho pra hang tu Jesu ru la keren lupa uang onda lapan mi pat yang ngan lech Joshua jong pisah Galilaya. Haji si syang gini gi kentei. Lada ki dei ban ken mau, lada ki ken mau ya kaktian ka jong Jesu bala keren lupa. Kin jendela ap ya ha Galilaya. Namaru uang ngan sa lech Joshua jong pisah Galilaya. Henry kata ka jing klet jong ki kaktian ka jong Jesu ka jing artatien jong ki kaktian Jesu ka jing duna jing nget jong ki kaktian ka jong Jesu ka penlong ya ki bakin lech ban wat yo ba em hapdeng ki bayap wat nom wat ya ka jing pen em na ka perthai wat nom wat ya ka jing suk na ka kerdan wat nom wat jing kemen na ka da ka jing yat auria wat nom wat jing hun no drugs wat nom wat jing shania na ka spa hoi kini ki kentei ki wat ya kabadai tang ba ki wat akan jaka ka bom dei kadau kalong ba ki lakrat ya kaktian jong play ki artatien ya kaktian jong play bat ki duna ka jingai ya kaktian ka jong play na kata kadau kaktian ka jong play ka ong kolosai lai khat riu ai ba kaktian u kres kan chong kar hai ha pu jong pi ai kaktian u kres kan chong kar hai ha pu jong pi bleng kor khu lang ba ka ni ka jing puson kaktian jong play ka beleng kot tolong berpor kiba dap da kaktian ka jong play ban kan mau kaktian jong play banom artatien Henry ban bu ka jingai ru iya kaktian ka jong play hangta kan penlong ya pi ba pin wat yau ba em hapdeng kiba yap play un ku amen.